few minister suni ki bangila ban syong ban yathir kum ni ngilang ikret kiwi minister ki badi jong kawi department kim tipi ke baji ha po ka state ru kalong very incorrect tang balik si de tang mga balong liberal ban keren gam tip yo kiwi gi dot problem gam tip tamalada ka minister gam not ban keren ten mento yo subha wa chin ran ban let ban screen ya ladi ladang im long open lani ladang im la hi ban yakren ya ke sex haki imlang salang haka balang haka school hayeng hasem hadu mentangan ong IP 20 years from now ngin bun tang ke jingtep brio atharai ngi haban break ya kani ka deadly silence kublai parlok sa shisin ngi priang so bai pi shagani panel discussion ke jongi ke bangi ai ke teng ke Rynsan Iathir ke Rynsan ke bangi kren ngi phliu jungmut bangi thir halor ki mat ba pher ki bakta ke imlang salang ke jongi but mentagas ngi ka mat jinga kren kan long halor ke jingpur state jong khniang jingpang HIV AIDS ha ke Jylla ke jongi Tiga Jylla Meghalaya kelasaki ke jingkiew kensan jong ke jingdon jong ki brio ki badon yo ni khniang jingpang HIV AIDS hakini ki ar post nem blalen kata hadu ar spa ar phwe percent ke bala pelong ke Meghalaya ke wei ni ki Jylla ke ri ke babontam ki HIV cases wala ka sarkar bat ki wei ki kenhon ki dayale bante la kami ke jingpur state jong ni khniang jingpang henry ki jing e ki dangjur ni ngau thu ba don shibun tli ki daw but forefront media utmu ban bin ngau thu pai ba but ban kedolenti na kabanta ki pai ba but ki kinhun treimon ngau bharing kat kinong thau an but ling ba kani ka Rynsan ka bawan ra lang ya ki riewshemphang ki badon ni ka jingtep bapura halor kani ka mat ni thmu ban pin ngau thu ban pin shai ya upai ba ujongi Tia hakan ni kapan mentas ngi dap da ka jing ngongu ya i menteri ketenat ka koi ka khia jong ke Jylla Meghalaya i Dr. Mezel Amprin Lingdo i bela pelaj por khniang ban poi hakan ni ka panel banyak mentawan ni kuplai shibun kong ngi donru ya iba Barry Leslie Karmalki ba mi khmat na ka Meghalaya State Network of Positive People kuplai shibun ba ngi donru ya i Dr. Laura Mirthong ibade i Deputy Director Medical na Meghalaya AIDS Control Society kublai shibun mam ti shwa banganya khmat ngakwa ban pentip ye ki parlok ni ba ka ki jing pen sngola ni kinya gi jutan ki ba ki nong shim tam ta sngi ken pen pau kin de kinya ki jongki ba forefront media kershala ni pen rem ya kinya ki jongki Dengan sedang baik dah kajing keli na i menteri badan burami jongi i kong amprin kong ni sngotu ba buatlah ke sarkar kami bagi sarkar Jylla kilai lekat ke bela ban tek lah kami ke jingpur jong liu khniang hindai ngi ipat ba ke jingdon jong ki cases ha ke Jylla ke jing kadang jur tika thrai ke pelong ba ya hakinu gi benta bagi sarkar ke claim la ban kami lanin benda bagi kita gi jingduna pihak keren ya kanu ke jingpang ke bakta but ke lifestyle lani ka rukom im lani ka rukom sya ya ka jing im jong unu pat ba ngihap ban ya tengku bat kata ka baki ong ka baning kong ka jing kloi ban sungthu ka baar kalong ban num penrem lani ka baki ong shame lani stigma kabalai kalong ngi thmu ban deal bat ka problem ringi klem pej pat ka cause of the problem ti kumbangitip ka khniang jingpang HIV AIDS upur lembak katukat ni karukom im jongki brio hakajing im kejongki ke paman lakasngi kajingkiew syndet jong kini ki brio menta ki bale si kila don yau jingpang khniang jingpang HIV AIDS kalong ba ka community jongi kam welcome te ban kren shephang kata ka sharing of needles but ki injecting drug users kam kloi rute ban ya kren shephang kata ka jingdon kam ban khmi bat ban sumar bha ya kita kibada kamon subhar
bah ki kwa ban kilan ya la ka jong kamet te jaka bangin ya kren ya ka problem ni penrem ban ya kita ka balai ka long ka sarkar kanumla ban penlong do long snam ya ki plans bat ki programs jong ka lada kini hakmat pimpat la bapin ya rai te kum ka community ni pet ki first world nations kita kiri ki pala kam shakman balai bakila ban te lekam yo HIV AIDS kalong ba kia keren sebagai problem ngiang ni pat kloy te ngidang lap mi ka penrem ya kita ki badon hakum kata ka trade lani kita ki commercial sex workers kim kwa ban keren kim kwa ban ya kana ngia judge penban habang ia keren pang ka injecting drug users pi penrem penban pi be snong ki kum kita ki eken Ni susu long ba kum pi ong mene ba ka imlang sala jong hi kampat kloy ban diang la ni ban kubur ba ka don kum kini ki cases kan te nganya minta shi ba bari kum pide we ni samlarang ba oblaya ling ba kini ki jing e mo hakaliang ka drugs bat ke HIV ti kat kum ka jing sung tho ba ka jing shem ka jong pi kan ba ki jing ki ba ki bria ki badan yo ni khniang jingpang ki mat lang ka sngi bat kumnu ka im lang ka sa lang ka le ya ki la ni ka hatu ka dan ka jing yo beng persya ki kubli shibon iban mix lang ber kitin shnong jong ma pan ma bru thrai don ki kintin ki man kren namar ka yo ki kham khor namar bhabangi kren ki HIV kin don ru ki kitin ki ba don teng teng da ka sing don translation nong kum kita ki commercial sex worker manong man translate ke khasing lah bang ki kinthi ki ba khai met ma takin kham khor kintin pan ma lupa ba ni ka Rynsan yo dia kalong man da kongpong yo ki ong man ba ni kren ni ki subject ki belong sensitive ndai ha ba kren HIV ngin hap ya kren ba ki subject ki belong sensitive ba ma ha ba iadei bat ka jing mat dong ki brio ba HIV ma ngalap ya le dia bodon HIV ha o arajar shpo hakajing long brio jonga aku mu brio bekerni hakajing di drugs bat hakajing imlang bat HIV ngakhamele tang ya jingpang yun lani yu tau khniang ka bosusi ba hado menta hiru ki brio ki badon yo HIV badon yu ni khniang lani ki bekerni di drugs lani kita ki commercial worker ki mele ka jing lani ki mele yu khniang ka baning kong ngi haban yele ki system ngin haban yele ki jing pej ben po ki hospital ngin haban yele ki jing ki bawan na ka balang ngin haban yele ki jing ki bawan ha ka imlang salang ki bun ki jing yele jongi na ta kada habang ye kren ba ki jing hi ba iadei bat kumu brio ba im ba HIV ki bon kumba tinong way I had to fight the system nga haban ye kun ber ka system kumno ban wanra ka jing kala ka system mentala khat san snem ngala tre hapo kani ka feel ka ba iadei ba HIV ba drugs ni haban ban ye kun ber ki system ban wanra ki policy ka jing pej ben ka jing pej ben ber ka jing nyoben hi ki brio ki bad kerni ha ki kam di drugs lani bo em ber ang HIV hadu menta kadang klan ha ka imlang ka salang jongi wat haba menta ngi kren ru ha ba iadei bo HIV ngan chupan chai khndiat long ba ka ni ka Rynsan kan tang menta ru ngi kren HIV ngi la mudur be bo HIV ngin ha ba kren be tang kita kini ki badi drugs lani ta ki commercial sex worker ngidei ban kan mau mene ngi kren ka topik ka dei balei bu pur balei ka jingbon uni khniang hapo ka Jylla ka jongi ngatharai na ka 10,000 ngidon ko 10,000 ni doktor ya 10 kum approximately 10,000 ngut ki brio ba emba do HIV hapo Meghalaya ngatharai kita ki brio ko ba di drugs ba kita ki kenthe ki ba di met ngi do ki badon HIV tharai tang kum basan spa ki babon khandai hajan rios pa tamngut ki brio kim dei ki ba di drugs kim dei kiba ayu kim dei kita ki kenthe di met kani ka uni khniang hapo ka Jylla jongi dei ban stang man kren namar kani kam dei shu ka jingpang jong kita ki brio kiba im ya kata ka jing im kata ka lifestyle ku mong i madam mana tharai kala dei yangi bangin ya kren ya ka rukom pej jongi uni khniang kala dei jong kala dei ka poringi bangin pej kumno ngi pej ki brio ba im ba uni khniang hang ta hingi la banwan ra jeng kala namar ki brio hi ba im ba du khniang HIV hapo Meghalaya ki mele tang yu khniang
ngin hab ban yele bar ke imlang salang bar ki babun ki takadaw kani ke jingpur state jong yu khniang ha kawai kaliang ngala banong ba ke jingbon ba ngilap bon ba menta HIV unang kiyo ha Meghalaya ngilap bon, it's a sort of a blessing mo babon uni ki brio ki bayo HIV lalong kum ba ngila bantib ba kanungut ki brio ha Jylla jongi ki don HIV henry ka ba ka jinge kala ban poi ba hatu le se kini ki brio ba don HIV pa ki di dawai ne em kata ka jinge namal nga si jong ki ya barok khot ka chabang ile ja ko conference e balada ubrio ba im ba do HIV lada sange ra ban pen sapriang don lat if a person living with HIV doesn't want to stop spreading phimla ban le ngin hab ban kren pa babale ubrio rengkat ba do HIV udam pen sapriang ke HIV ki jinge la ban de ka polisi la ban de ka rukom pet ki imlang salang ki brio ki badan yo HIV kala ban de ka rukom sumar ki la ban de ki institution ki la ban bon ki te le si kat bangilang kren ki la ban poista kan Tadi kata di doktor orang isu tu mentan bai iba barimo ila bensyai lo kita ki jing ki bagi beri ki badon yu khniang jingpang ki haban mat man la kasngi mo la ka dei ha ka imlang ka salang ani ka balang ko ila batai mene ting ko ban clear phi mo ngis tu bagi la don shibun ki ni ki lat klenti ki interventions ki bala shim bala benmi da ka sarkar kemi bak sarkar Jylla mo ban tela kami ka jingpur state yu khniang ti ha ka jing shem ka jong phi hatu ki don ki kumno ko response jong ki brio pade hatu ki 1 shakmat ban yo ki testing ki jong ki but ka ka pelong presh ki we ki district samang itip hak tang ka East Coast Hills ba ka ki atli ki district ka po Giant Hills ki tu ki ba khambun ki cases mo what about ki districts ki we pade Okay. Kubli shibun ko ban. Te ngashkwa ban mo ho gil iakren phang kata ka jingkiew state jong kata yu khniang jingpang mo. Re ngar ngakwa ban shim ha ka positive side. Namar ngan kamkren technical kandiat mo. Namar kat kum ka estimate beki yengi gila cross ya kata ka estimate. Kata mut kade ka dakashin ka babha namar bar ka peni ba nalyang jungi rungi trai re umde tang nalyang jungi ru re wat ki briu kila lang sotu kila sang wan chakmat mo hakabaya de baga testing kia wan chakmat re kumbangan ban biang kumbaong i madam menteri jungi ba di ba bariru kata ka jing tip shipang udiu khniang jingpang kata ka awareness ka bangiong kadang duna ba haki briu de kumnu usapriang ki ki dakishin kita kadang de ka challenge kumajuong habang ia tre hakan ka program jungi te kawir ka mga kwa ban kalong ba uniu khniang jingpang ulong kumni mo kade kumba kalong ka progression mo kumno ka yat ka stage uniu khniang jingpang kalong ba kibriu ki bangat uniu khniang jingpang ne marsin ngat uniu khniang jingpang umde bakin hapoi hospital ne kin hap thia klop haye umde kumta mo namar usim por dikisnem uniu khniang jingpang mo ba unda ban hakamet jungi tena tadaw nga try kibriu habagi sngo shat sngo clientic long kata ken kidang kham ken stinking mo kata ka weru tesa ka weru kalong ba kumachi ono ka ta ka jing health seeking behavior lani ka jing tur jungi kum ki pa imo shiki kinu ki benta jo ko ka kiat ka kamduna te hakata kalyang ru gidang hap bun hi ka kamkin hap train na liang jungi Kubli shibun doktor ngalwan biang shapi kong dangshan filapan benan deh hakila patai kubor shapang kini ka jingdon jong ni khniang jingpang pilaong ba do snap arja pra do arja kandai ter ka jingbon jogi brio ki baklat nong ni khniang jingpang ka long life spark kandai pun rio ba na ki shpawa jangut ki brio ki badon ni khniang jingpang kandai haja saus pa arwengut ki dei ki badang sha sumar bat ki we nyau spa prapusan pat kim tre ban wat ki la jing sumar ti kabama kalong ko bagi ang iba bari bat i Dr. Laura ki ang makini ki bamwat ki la jing sumar ki kumno thrai ki la lani ki sinjam ki baka sarkar lani ka imlang sa langi kaldan kan man shim ban pintik na ba kini ki bamyo ki la jing sumar di kong long kinumlong silent ti namar ba it's a silent killer tamo kinumlong silent re kinumlong le rany arta da ka jukupor ban pintik na ro baka imlang ka sa lang jongi hiru kanum bishar ni kanum nyau benyaki te pila ong shibun bagi factors ni kat ko we por pi ong ba at the same line ni pi ong ba kai ga bangin le on the same line bring yong nai nyau ben tenga ban biang hang taken kini ki balik le ya kani ka test ngatharai na ki shipau ki balen
but ke result ke bawan kindai ben ki ba klem tip ba ki don yau tau khniang jingpang but kadai kata ka situation ka ba warrant ya kum kata ka testing but ka hok jong ki badon HIV AIDS ru ki don ki legal binding obligatory clauses haka treatment but haka testing kabaong choice kadai jong kita kibabat kibayo yo tau jingpang kabakam kthang kalong ba bonsin namar kani ka legal binding ka don kani kadai ka international obligation kabakila rai da ki committees ki prepare na do na satlak apartheid hari India ha state ha district pimla ban violate ya kata ka privacy ngingilong ki badon bok badon kum iba bari iba pen i ki wei ba compare la da piwan sakaman tang ba habri wain biang sya kentaj sya iben sya isolate social rejection so again ka community te ngi ka sarkar ngi laban ai sibon kita kilat ai sumarte from time to time hadin bangalong kata ka menteri jong ka kot ka kya ngalayo ban yeshong bat ka kenhon jung iba bari ka konhon jung doktor tang ba ka daw ba jong ngi bangimla banyak cakamat kalong ka choice kadai jong kita ki belong infected da uta u HIV AIDS virus te ngatharai lada phikwa banyakren shapang ka policy kadai benlong ka ba im haki communities phila banon ka policy ka ba sudai tang ka wei ka kot ka ba shong ha office jong nore ne phila ban pen bring life into the policy but phidang ong hi mafi malai spa jan south spa ngut kita ki bayam na utau virus kam dei than ba ka life jongki kawan sya kata ka jingdu jong ka jing im baki lalet ya ka treatment te ki ong ngimlen wat ya thoi ki bahayeng ngan rai manga ban ya thoi ki bahayeng so ki pun kum kita ki difficult situations ki ba ngatrai ya ka HIV AIDS ki balong penper ya kana ki weipan ki jajing pang at one point of time piyo cancer ki bri kumju ya tho kana ka tibiru kalong kumju te ka jingkali ka mi biangken hatongi kum ka community ngin kloy ne em banyawan sakmat bangin ya kren sibang kani ka problem with an open mind pimla ban ostracize ya kum kini ki citizens ki badon ya lagi jokyong she sen ba ka acceptability level ka keu haka imlang salang ngamnya bandon menu beri te jing ang ni kalong ya ki HIV AIDS patients kam tam lele kalong very difficult namar ngimla ban declare ka policy nam tajuki we cannot ascertain ya kata ka assistance mengila ban ai ki namar tang khandet te kita kumboong iba ki main carriers kindai a quarter or a fraction of the actual component of the disease that is prevalent in the community ngiha ban syong berkum ka community ban sedang ban rai ken namar lada pidon ha katuka moral high handed situation you can say we are against a dead wall and that is what hurts me most nyelek kan bala menta ban pej baki hospital ru kinum rejecte yaki kiru gidon te ka hong nyelek kan bala ban shim idea na kiru yo le si gidon kita ki dawai ki bathamai ki test ki bathamai
Kilat jing yada ki bathamai bangin upgrade ya ka system jong ite. Hendrai ka max kumba PSO ye doktor ka badai ka lead partner hakani ka campaign ka sakut sa itai box awareness she awareness. Ngang tharai kam da day show doctor ka awareness ka ba we should concern ourselves. Ngatharai ngi happen break ya kani ka deadly silence haka community ka bangi syong isa ngatrai ba bari tibay kata kadai kata deadly silence ka pi ong mokong kadai ka ngatharai kla di pori ka imlang salang ke jongi bahkan accept kan bahkan once kemat banyak trilang ti ba bari yang ka ban klinik ke klinik pi min hene fi ong ba pi haban you have to fight the system no ti hakajing yang ti jong pi kum when ki recovering addicts kan kum ki kita kijing ka ba pi syam haba pi wa di kilan ajing smart. Okay, iban cawan poi saya kata jingkeli ni yang sekali biang. Mana kejingkeli kelong ba despite all this intervention balik kibrio hapo ke Jylla ke jongi kidang yo HIV katu ni ngakwa ban nama bangi sisin bayatil ngakwa bang kipat ba ru ni syai. Habangi keren ki intervention selani kita ki lat kumno bangin iadei kibrio banyo HIV ya. Ngatrangi nang duna ba ki interventions namar bangan da keli no phiru ki kita ki interventions what the phiru tharai what the madam lu tharai in kubur ya kani ba ki intervention si hapo ke Jylla ke jongi kidang long targeted ki interventions habangi keren ki interventions kabadon ha ke Jylla ke jongi ban iadei kibrio banyo HIV tharai naka sarkar tharai ngimpat don pi madam kabalong by government led interventions kumbalong kiwi kiri partial interventions ngala abanong ka state kay rap habay day bad kami glay AIDS control society kay rap ngidon ki interventions kum banakini kum ki awareness programs ki bapet ya ka planning ki bapet ya ka coordination but ki ba monitor ya ka HIV related activities ndai kum ka health so far ngamong kini ka sarkar ka ba menta ka sarkar nadu badon imadam bat kini ka sarkar umdai bangayor sarkar ngapet ya ki kam kisem interest sabab ki community ki lek ban kren ki kini ki ka sarkar wanta kam ta ma jing yalam jong i madam lengdo kasem interest kani ka jing fail jong i kum ka imlang salang ha bay de ban te la kami HIV ni kam de ka beri ka bamanta kani ka de kum pi ong mane ar postnam lai postnam HIV la don lai postnam tam ha po ka imlang salang ka jong i so ka system failure ka don na do badang sedang klem don bakit care do nang tai namar we're always a society bangi deng up kani kadi ke jingpang jong kiwi ki Jylla kam de ke jingpang jongi ngi khasi na marpet pi na do meneng ong kawan bang sya katu ka ka baong bangi khasi ngim judi drugs ngi khasi ngim dan ki ba khaimet hending da pet mentai ki interventions ngi dang duna palat ngi la bandon ki ICTC centers kita ki bates ki brio ki ART centers ki STI clinics ki OST center ba ki target intervention ngim dan ki intervention pet ngi hab ban tip ba hapo Meghalaya ka epidemic ka de ka sexually driven epidemic not the drugs is not the driving factor bagi beri ki HIV kamdei na kajing bakla hapo kajing isnam lani from a positive pregnant woman sya ikhulung kamdei ta ngidei mantip hapo Meghalaya ka HIV hi kadei ka sexually driven epidemic ke intervention habaya dei kata namar bat ngitip ru bahu are getting infected mentah ngitip na ka max ba kibrio bayo HIV kimdei kita kibrio dagaj kumangin su anglani kita kibrio badi drugs ni kibrio khayimet kibrio bayo HIV ha Meghalaya kidei bi ki general population kidei bi ki khna samla kidei bi ki longkumi kidei ki adolescents ngim don interventions for those people habangi pet e kabalang mano ban keren pang ka seksi ki khna samla jongi habangi pej hapo education ke sex education when it comes to HIV prevention very limited takadau habangi kren ki intervention ngide ban target ya ki brio ki bayo yo HIV kam don any intervention habaya dei bat kini ki brio ki bayo HIV mentangi shna target intervention be ki drug users ngi shna target intervention be ki female sex worker kamax bade ban tre kam ka tre kibrio badan hapo jongka ngila banong hoaj menta kila kam kiu biang there are so many factors nomor ke imlang sa alang ka jongi kampat la ban pediang you needle syringe exchange program nga body drugs ngimut pej ba David ban sa ngi di drugs ngim tipat ke jini share jong gitu pi gibun ki steps ki ben hab ya keren hendai habaya dehi bad HIV hapo Meghalaya ngi dei ban designs ki intervention ki bade yakini kibrio ki bayo HIV pej ke jingkiew jong ki HIV ki ka HIV hapdeng ki kenthai ki ba armet pej ke jingkiew jong HIV hapdeng ki adolescents namar
Ladangi milong open na ni ladangi mla hiban ya kren ya seks haki imlang sa alang haka balang haka school hayeng asem hadu mentangan ong IP from 20 years mentam day tang HIV. We have 3 epidemics kabadon haka Jylla kejongi HIV, TB and Hep C. Kini baru lai tili kilong correlated. Pimla ban treat ya ke TB without addressing HIV, pimla ban pet ya ke Hep C without addressing kini. Baru khot kilong correlated. The next 20 years if we don't have interventions in place, ladangim don ki intervention in place, 20 years from now ngin bon tang ke jingtep brio. Nginum ya cakmat ngin bon tang ke jingtep brio. It's high time yang ngikum ke imlang sa alang kum na ka sorkar ke badon ke jingkit kia menta kum na ki max. Bang I think ngila de banyak cakmat te ngidang disa ki polisi jongi belarim arpo live house nem. Ngidang penon kami gitu awareness program kabun awareness program tambah lale tang bandep. It has become so monotonous there. It has become so monotonous. Bamdan, we don't care, but awareness equals to understanding or not. Baka jingle awareness jongi ka pensutu ne miki brio ngile tang bandep mata. Don't mind dia kata boong ngile bej eki tang bandep. Ngi klemle banwan ra ka jingkela. An ngimlong shlur. Lada ngim commit ya ladi ngimlong shlur ya ladi ngan itu ngai pi we're heading towards Kung benda mo Dr. Laura ila la da ban kren lo kita intervention bagi dan kam show mo kila klenti kumno bangin yara ban priang sa priang jing tip syaki pai ba mo khamtam gitu badan uni khniang jingpang tena kaliang jong ka max but kum iwe ne kinong a jing smart kan hado ka no kini ki interventions ki jong fi kum kini community outreach program ki jong fi ki harm reduction kum ta ter hado ka no kila sai so but ki kita ki sinjang ka thamai ki pa ka max kala shim la ni kan sa shim ban nang pentikna ba kani ka jing persang ka jongi kan ya cakmat. Hoi. Te kadai shishahi kata ka baong I badi te long kendiat ngaju ban biang namar ba kum baong menene long gimla ban chu target ba ye kita ki bangi ongi ki high risk groups mo dengan chu ai statistics if kendiat namar ba ngakwa ai ban shim kani ka platform mo namar ba kani ka route of transmission 52% ne kide naki ngan pendon kam dekat tin pareng heterosexual casual sex mo and then 28% pada kade from regular partners lani spouses whereas for commercial sex workers pada ki route of transmission kade tang 3% ti filak pan mudur kat no kata ka jing he jong kata ka percentage mo te banwan kata ka jingkli jupi ho gibun phaki ki interventions te ka nadu nako ru katip ba we are among the high prevalence state ngi kakedan jungi metal along ka bahnrio te menta ka push bhayangi bangin le diki campaign mode menta ki lawan be diki campaign mode kom bangi longi ka integrated health campaign ka IEC integrated IEC campaign index testing campaign they all these ki campaign mode ke ba ni target ya kindi ki high risk group ba umdi tang ki high risk group yu komaju ong no ya ki contacts jongki ya ki partners jongki lani ki kun ki jo ki ta kata ka pangilian office kalong ka campaign mode benta ti doktor ko ban klik ni kindiat mo jingkli namar ba ni smooth ho mo tada hakabaya noma piong ba high risk to ba contribute to high contributor kan kitu baki yashong kha khle kamto te khamta mi ki jakan kundong bakim tre ban pendon kam ya kini ki contraceptions te kum shakini ki than kumdong kumnu phi la ban pen kumnu phi ki eki sinjang pishim ban pen sngu thu eki pai pa wa dangi shimi kini ki lat ai jingya da kala ban benefit ya ki hi Okay. To kaba bahamo namar ba kumbo ongi fi banyak keren ni ngi hab keren bun sin hadu bikin sutu ki bring ni tang sin kinum sutu ngi hapan si ban ya kaju bikin sutu mo te kabaningkong ki haban tip si pangkan ni ka khniang jingpang mo second kaba ar pada kumdo usa priang bat kabalai hei kila ban shim ki la jingyada deki sutu tangi kini lai ru katemut kumbo pi ong pi shanong kendong ru namar shanong mentangim la ban ong nong kendong namar nong kendong meta social media kelayat mo kelayat te baro kini ki information kila ban yo ndeki social media ki don ki group chungi ru long kila ban yo ni kita te and plus shanong kendong ru ki don ki health facilities kum all the baro ki government health facilities ki de ki
screening centers. Tikila ban let kita ki facility ke umde ba batang ki facility jo ka max ni pan ro ki government facilities ki screening centers tenang ta na ba screen pada ki doktor la ni ki ba de pe ya kata ka screening center ki la tip she ban pha pa ya ki ni ki brio ken te kata umde ba shu e ki long gi guide de ke ni ki kumno ban ya lamba kan ka system ken. Okay. Madam Marwan biang Shapimo, ngisi tu baga sarkar kalapan krep mentai kata ka HIV AIDS policy kan. Dia khilaf shu batai khindiat kong halor kani ka ekini ki jingdon ki ba ne kita ki sinjam ki ba ka sarkar kan shim lem da ka jingrap jong ki we ki agencies la ni ki kinhon kim ka max ban pentikna ba ki jing persang juga ses jong ka sarkar kin say so. Kumbong iba bari mentan. Kilalong arkiak. Policy jong ke HIV AIDS ki develop hak itu ki snem. Hak itu ki snem. The biggest issue was pensong tu what is HIV AIDS. Tamila pasti ya kata ke stage. For 30 years you can't keep creating awareness about HIV AIDS. I'm very sure pretty much barohi ki langsung tu pangka HIV AIDS. Ka problem jungi galong bang ngi review ya ki methodologies jungi. Takadaw ngala don sibon teli ki meeting. Bat ki kenhon ba per yarap yangi pansul tu hangno ki don ki gaps ngala syong bat ki agencies ki ba per pansul tu ke ai ba ki le niap ban change gears te ya kata ka laid back awareness concept pimla ban syong awareness ka max ka support ki groups ban ya le football banya tem ya put ya shat banya le competition kani katai kakut nang ta ta kumbang ba bari ngiklam assign te ya kita ki concrete steps ban map lada kani ka kunhon football kwa ban conduct ya katai football match ki wan shim ya ka assistance na ka department jongi could be max, could be CSR, could be any other thing. Ngide man target te. Kim dei syo tang ka kenhon ni bak bari ne ka sarkar ne ki doktor ki balak ban yarap te. We need to break the ice. Ngihap ban target ba. Pidei ki kenhon ye le football. Piyo ye kene ka fun ban ye le ye kene ka tournament ne kene ka cup. To man takhi kan sama pi. Namar imat le chilek tang bangim long te, le chilek tang bak bari long te. Kum kita ru, you have to have a targeted approach. I doktor i ong ba, ki assign technically kat kum ka data ka belong available, ba kata ka sexual transmission ka long very low at under 3 or 3, but I doubt it very much. Ka community chungi ka kloy na ban yashong man yakran. What is this multiple partners? That is again a very dangerous thing. Lada kamdei ka AIDS, kabadei ka ultimate disease ka ba pin encounter, ka don ka syphilis, ka don ka way, sexually transmitted diseases. This is all very dangerous. Balay bangi kum ka community ngilong stubborn meeting im kwa karan. Ka ai pin awareness, mano bam tips pang ka HIV AIDS. Nga try what de ki kalong gi ba prasnam kandai snam ki tipte. Ngitipte balada pikta iba bari kum ni iba nganum yo AIDS te. Ngala man syong man mamjaru biba bari no problem. Ngatara kata we've already overcome those barriers which were there 30 years back. Now what do? Ngihaban review, ngihaban pen. Kata ka policy ka baong ba right of a person not to disclose. The kumno ibari pa di disclose. But we will touch very dangerous waters. Will people come forward and join hands with me and do it? If you're willing, my CM will do it, I will do it, we will all do it. Kung as ko kli pi mo, kum ka menteri kat na ka ko ikakyan dai. Ngangay ba pilay syong pilong mele syong meeting. Pilay syong meeting gi dorbar snong. Bagi kenhon ngej ba per mo. Ngidang ya sedang. Ha kan ni ka term jongi menta jong ka MDA2
ngila dep ikani ke stage ke ba kita ki officers ki la collect information ngila dep ke stage ke ba ki jong iba bari bat ki kan hon kum jong iba bari ki ong ngim yo yu tau dawai ban yo yu tau dawai ngi hap ya lamba kata kalenti pet si kita ngile cha civil kato ko badi ban yo kum tu dawai ngim yo kum tu dawai kini gidei tang ki approaches of treatment kajing kalong. The problem is something else. Nobody is willing. Ngadi ban long responsibility comme citizen. Ladang adai ka female sex worker lena kata commercial sex worker. Ngidi ban target te ba compulsorily pidi ban test te lade shwa ba pin continue akan ka trade. But compulsorily pidi ban penon kam ki condoms te ha ka por ba piele ke. Nobody is willing to talk. Pet kibi ka Thailand. Ki doctors jungi ki lalech Thailand. Ki la WE kumno ka Thailand ka deal but kani ka problem. Self ownership shwate. Are all citizens willing to take an oath tomorrow and say that I will be a responsible citizen? And other citizens have to also take an oath to say we shall not condemn that person. I mean, you're not talking about the problem. You're asking police to traffic, police bazaar to catch prostitutes. Is that the attitude we should have in this generation? So you're going to get a police to chase her off home. Will that solve your problem? Will that take away HIV/AIDS? The way we're going about this is kalong very incorrect. Tang ba let's say they tang mga balong liberal ban keren gam tip yo kiwe gi don problem gam tip. Tambalada ka minister gam not ban keren tan yemen to yum di ba bari. Nya kom no ne. Haba kita ki bala dep test ru ka sudai by chance te ba tip. Te sakat nungut pa kan transmit kata te. Nganget bangi haban get out of the box te. Sometimes ngasngo ba maybe I'm talking about it too much or what, then maybe it's not good or what. I don't know whether people will appreciate or not, but whether you like it or not, you have to talk about the dark side of life. Yes. I mean, do you think catching all the drug users in your community and threatening them and beating them up and telling somebody to take them away will solve the problem? They have a problem, Ladangyong. Okay, these guys are anyways injecting drug. Can we please have a safe place where I can keep syringes so that at least people will not exchange those syringes? Can I talk about having condoms put in a safe place in every no, I'm talking about hotels is a different matter. I'm talking about what about a petrol pump? But then I'm afraid people may just think I've gone completely mad and that I should be condemned because there are other political parties maybe who might not want to talk about it. So it's a good thing, Ivan, you called all of us. Let's decide what we want to do. Maybe you can check your comments and say what you want us to do. Public, tell us. Padai ko kabaktu bi batai menende halor kini ki injecting drug users bagi don kam kita ki syringes dang shen ru ba baringi dang I baki don ki kat tukat ni kan hun ki ba persya e kani ka jing yasa mi ki syringes ki bam smooth ho e kata ka jing don kam ti hakum ki tu ki cap ndai kum ki brio ki bla ya lembaga ni ki jing ke try ka ba pidon men ong ya ki tu ki kan hun. Recently ketua bajiam tu kan berbangi poi sugohti bangi lit pelat gitu kena tu keriha besar bom kidon kumba arspa alai fu armut kena ki bahing jong tu kena kidon ngiru ngidon kum ka Meghalaya user forum kidon ke Assam drug user forum kidon kaladon gajing krut kitu ki kena abadaina tu ka seng kidon sete ki kimi ki kpa gitu kena ang tu glamot banele tabangi kum ka drug user ngitem yong am kan digam dai la dangi resort to violence la ne kajing le kumbali maki what's the difference ke kajing pher mangi bat ki ni ngitip ba ke ka bangi don ka di kajing pang ka jongi kajing kerni ka jongki kadang sempor ki bri ki ban so tho kadang sempor henry haba iakren ne kata pat kumba ong imam ne ba ngimde shu kita ki bri ki ba klem ganu ganu kajing tip
Kadi hi ki attitude ke jongi ngidon hi ki agenda ki la jong ki bangi kwa ban proof ki bangi kwa ban keno. Ki don hi ki beri ki ba pinum la ban let any kind of awareness ki la long shot yela di. You cannot fill of ke glass ke la long full lupa te. Pila ban the hi glat ibanang duna pinum la ban the ha ke kelat ke beladap Mo habai keren patongin poi bicara ni topik habai keren ba HIV madam mana yang awareness. Ngaku aban su mention ba awareness ke jongi kumbang ong baka awareness company baka don gejing soto. Awareness does not equal to understanding. Habai day ba HIV. Nang menin hingalang ai counseling ya kisiyeng budon we kuna mention to yo kilap bodot HIV. Mentai mat lais ngi saus ngi borok siyeng kisya bun kam ba ke penyak perjong. Kinang mut bit namar bola don we beriu badon HIV hadieng don so perjong tebut barokah ji yang tun dari perjong. Si habangi keren ya ke HIV, habangi keren ya ke drugs, ke awareness has to go hand in hand. Tang belong ba kitu ki ba ai awareness, they should be accountable te. Menta we have to hold everybody accountable. What the sarkar, we have to hold them accountable. Ngimdei ba ong ba ban condemn ke sarkar, ban condemn ki nong ai service ban kani ngimden kam syu ban fix. Namar ngisi penon kam di itu iktin ban fix. We don't need to fix each other. In fact, we need to support each other. Kata ka kentit. Kam ko nga useng balang ni useng ayu bangan condemn, bangan hele ban fix. Kam ban fix. Ai ka jingkersan. Ai ka jingkersan ka jong pi. Habai keren hi ba HIV kadon ka chronic underfunding ka funding kawan beta namax habangi keren yu HIV ngidon kam ka integration ki department baru khoi ngidon kam HIV kam kata atang ka koi ka khia ngi haban keren ru balai ubrium le di dawai kumuk pa ngadon sangot ki khon my priorities my competing priorities kadi ben penbiang jai ki khon banej bela nanon porsi banej buat yu dawai there are so many kidan ki social determinants ki bangi hab address, but let's say we hope that kum ka sarkar kin khot yangi ka policy jong pi consultation kalong very technical ba tamba kini ki ken pe kum ka absence ka jingduna jong ki monitoring mechanism kum bongi madam mane ngi ai ke ka we ka football club banle awareness programs. What is the outcome pat jong ka to ka pisa bal alej hang to ban ai awareness. We don't have a proper monitoring mechanism. Peki NGO ka baka max ka support with good intentions. Ka max ka support bun ki NGO. But how many NGO are accountable? Ki high risk group ki baja bamdi dawai ni ki NGO de ki post pa. Mo meneng ya keren tang ya ka sipo hajar ngut ki beriu badan HIV. Ngidi ban keren pat ki bayap ni madam yang online spa no I think it's more than 1000 plus ne cumulative the ki post Cumulative over the years. Over the years, yes. But of late, the latest technical thing is 396. Nobody is accountable. Balay bayap, naka daw bayap, NGO kiyashim funding in the name of HIV, not accountable. Ubrium mandi dawai. We have to hold everybody accountable. PAYO pisa, PAYO project, PAYO AA, everybody should be accountable now. Kishnong gitaw kibashim pisa ha kerteng jong HIV ban awareness. Everybody should be accountable. Pi kabusngsi kalongan ban bang ikani ngarang ongi madam hagwi ka session ru ke bang iakren. Por bangi syatit kum ki drug addict, por bangi syat le ben kum ki HIV positive. Nobody umdan ka balang umdan ki NGO ki ban mi syakmat benong ke balik PCA ke bomdai. Henrein da don pisa ka sarkar ani ki NGO ki bawan kat ni ke projek kin ya thok ba ngi dei ban le kata por bangi sya le ben umdan manu banwan mi ngi hab yang da mangi por bangi sya be na po kiseng balang ki mut banuyang ke OSD center badon civil nam dei bangi don ke jing kersan ke jing yathir jingmut ba sarkar ngi lado tu OSD center ro por bangi sya le ki tu ki haki no ro umjudan ban mi syakmat ngi ki community marwe takadaw kumbang ong por bangadon ni jingpang kerni jingpang HIV I had to fight the system ngahab ngamdon kam jingpang li bala tindi ngahab yele be ke system tagi bun kini ki gaps ki bangin hab ban address kum ki emlang salang kum ka sarkar kum ki community groups kan cimpor iban kan cimpor namar ngi I don't know ngi kum ka emlang salang when it comes to sex HIV akut hi kanungot pe ngan ai example ngai pi pe ki youths ki jongi they are very sexually active dei kum hakapor jongi yalang samla menta hadin lais nem dang yo obat ekakti en yo do nangap chuong no yo kis nangap maybe after 4-5 years
Mo ki youths jongi they are very fast. I don't blame them. Ke generation kaya ikamta, I kan ya ikamta. But how many are willing to talk to the youths ya ketu ke jinglong te. So kum email jonga ha kapor banga sedang poi ketu kerta ban chongkha ban internet samla nong bayai wat pat le chongkha kalong kapop. Kata ka jingkren. Hende ki youths ki menta pat nga tharai nga iadei sa kapor bangin kren ru. Dada pila ban kier na ka jing chongkha chongman kat bapim pat de kerta kier. Lada mla lada don kanu ke jing baklan ni ke jing ya ayu yadai ki brio lo jong lu kan nungut ki kpa ban kren chpang tang ke apor menstrual tang ha kapor nong no tang ha kapor ba what do you call menstrual poi ki kente kan nungut ukpa thrai banut ban kren ni ki khon kibun ki kpa ki belong single father. See, when it comes to reproductive health, when it comes to sex, ngi ka Jylla ke imlang sa alang ka jongi kam padlong open ban kren tang la de chpang ka sex ngila kang talai suntur la jong ngimi keren ki youth sementara aku maong madam why even in colleges also dah ngila dah don ki interventions ki babiang ngila ban bu ki kondom say youths you think you don't have sex now baling ngin sia buri lut ngin si ong lut tu la keren palat dah po social media ula keren palat dah po platform no youths are having sex like rabbits these days. It's kadai ka hok ka jongki ba ka hok ka jongi lu ban iadei ki bat ba maki lu bakin iadei ki we ladang idang suye le rani ban keren em HIV kumong 20 years now ngin bun tak jing tep brio. Kedai. Dr. Laura ngan chukli kan ni jikli mo mene i ban halor kutu ka jingdon kam ban don lang kata jing tai lang jong baro mo om tang jaka sarkar lan ni om tang ki brio ki ba don ka tu ka jingpang henry don kam ro ye ka em lang sa lang ban wan kan ni ka jilli kan tina kaliang ka max ki egi sin jam ka phila shem ban kin thup lang ya ki we ki kin hun but iki dorbar shnong ki seng samla len ki seng kan thei te ban kin thup lang iki ha kani ka intervention ka jong phi kani ka jing persang ka jong phi ban pin sngo tho kham ha shaphang ong ni khniang jing pang but ki eki la jing sumar ki badon te ki bun ki bila le dengan sedang shwangi hap sedang shwana ki community ha ka program jangi community mod ki bro ki ba ngat yu khniang jing pang mo te ngi kum ka Meghalaya AIDS Control Society ngla tre ba ba community te ngatrai ba bari in kenma we bangi don ka to ka missing link project mo ka bangi tre lang ka max bat ka community ha ka ni ka project ni don kini ki bro ki bala sedang balik di dawai tang ba kiran din no mo te ka pas tenat pada kalong ngatrai ka dia ar hajar apu ar mo ba bari ha ka to ka project ka yai kumba sau benai san benai te na kita pada ki la ban wan ra hadu shispa andru pungut biang syakani ka bandi dawai ke te ka to ka la ya rabun ba ini te kata ka de na kaliang ba ngi tre la ba community te kumba ong pada shipang ya kisamla kumba la ban mentan shishangi haban concentrate ba kisamla te ya kisamla pada kat kum ka program jongi gidon kini ki red ribbon clubs mo ki pun pa kini ki colleges ki bala affiliate ba ngi ha ka program haba ngile pun ki ban pensu thu ki shipang uni khniang jingpang ki la jing yada but ngi kren ro shipang ka sexual health number ba kalong ka badon kam ba mo te umde ta ki khna ki student ru ki no hikai ru kan ka adolescent education program ngi I training ki no hikai shipang ke bang keren mentan te kino hikai pada sebuah academic session jengki pada 16 hours program pada kin habban ai kita jeng hikai pe ki students jengki ke te kata kalau naliang ki jengki youths mo te pinda ong pada shipang jengki rangba shnong te ngi tre bahasa cha bagi rangba shnong bat kini ki NGOs ru mo nambar ba ngi shidon kini ki village level activities lan ki health camps haba da ngi pendon ngi le ki program jongi te i madam pada long menta shisha long ngalong very grateful by lashim kan senjam ba ngindon kan ka integrated health campaign ba East Khas Hills ba ngin tre lang ka department as a whole ringkat bat ki departments ru bat ki rang ba shnong ru bat ki nong bi khmat ru khnang ba long ngi hap sutu ba kan don ka jingkit kli na baro ki liang kan
Di kita ki bun ki ngada jer ta walong ki min ke bangala ban ong mentak kita. Kublish bun Dr. Laura ngiso thu bakapor kam sha mo bangin nang peteng ngin gejing ther gejing tingin point no shin bakut jangan ni gejing kran gejing tasni ti ngin pen kod dia kani ka Rynsan Iathir gejing da ka closing remark ni we pi na pen jong pi izang shaniko. Ka closing remark jonga hakani kapor kalong da ka jingkit kli ka bakraw pa ngakentu ngakhot ngayawer tang ya kilat pathai khubor ngayawer ya kinong mikmat ki MLE ki MDC kani kadiki ki bapiap yashim khialang ngakhot iki nong penyat jong ki balang ki baper ki niam baper tongin ya wan syakmat bangin ya shim ya kawai karai bangin nai kentat ya kanu kajing ya keren kajing ya khana kabangi don kamban le kerki khnang ba shiposnam shaneng kani ka number kabangi UI kabakhi kabakiew kabak itrium late ban address but arrest no. Okay. Pak Bari, any closing remark na? Suban khadet abong madam habayade but ka HIV ngidon kam hi jing trailang accountability de khasi ti man ti nong kumno babar okhoi ki de bandon ke jingkit khli mo amde ba onong ban netre tang bandep ban long banele ek tang bandep kumbong ima mantan ka program no po max labon ma stanat in paper everything looks perfect but in ground reality ka ayuba ka kasnio ha when it comes to HIV ki ground realities ki long very sad very grim hi banda shuya karne kata we have to set up more ART center OST pe kum ke East Jylla Meghalaya sadu mantam padan ART ngi kum ka community ngal adep tho sa ka sarkar mensuaru bangi de ban yo ART si ki bru ki bana po East Jylla Meghalaya ka bajangai nadu kiang kila haban wan be chapo ban initiate hi ke treatment kin haban wan sedu sejuai we have to kini ki infrastructure jongi ngi haban set up more infrastructure ban tackle ye ke HIV AU and si sen bangi launch program ngi de ban pet bangi la ban sustain ki program kumbong imam mentan we have those link to ki lost to follow up bangi track naka liang ka jongi naka jingerap ka jongki bakhendiat ngi le ban wat ni ki brio naka jingerap UDC jong East Jylla Hills ngi yo komba sispa andrio po na po sispa andrio po hapo East Khasi Hills but na DC na po East Jylla Hills ngi yo ban wanra close to 300 kibrio kata de ka community initiative bangi wanra ai kibrio so shisin bangi launch ke program lu ngi de ban si baki program kin long sustainable yo shusa kum ki building chapo Punjab when it comes to drug Punjab hapo paper is an example hapo ka state hapo kari India but when it comes to practical Punjab flop ka intervention ka jongki habai dei but ka drugs to ngi kum ka state ngi de ban long ta sisin bang initiate kino program ngi de ban long sustainable ki khulung ki bangi don ki innovative programs ki bangi don jongki khulung cha East Jylla Meghalaya sis pa khat khandai ngot ki khulung ngala yo banlum ki khulung ki ba em ba HIV ya kata ke programs la pen sange no without reviewing ke jing mentoi ki program ki jupen sange tu si sepakat kendai ngut ki khulunga mentangan berat ce kolong ta an menta ban ye khenlut ki khulung ki ba em ba HIV hapo Meghalaya menta ki don kumpa saus pa ngut we have to review each and every department we have to review each and every department nadu ka health department nadu kini ki companies Kabasusi kalong ba India is the leading pharmacy jongka developing countries baro khoi kiri baduk kit hit India dawai na po ari India kat bangi ye ki pediatric drugs ki ba ka India ka desha bar gidon ki drug short stock out ngimla man penbyang dawai kulung kadai ka systematic failure ka banadu mansha we have to design a policy kan ban ra bala ban address kini ladang ngimla hi ban address pe kini ki attitudes ki awareness ka jinglong jong ki briu kani kan kanya be namar ki briu dan pinda awareness kan nuru kinum kela don kiban kela don kibanum kela tambang we have to keep policy in place kenang baka sarkar kala ban wan biang kala ban lejno tambah ka policy ka don kenang baka tu ka jing trai kam kan ne if we cannot design a strong policy ka ban ne no within ka ban stand the test of time ladang imla ban design kum ta policies mentoi re menta ini health minister ilong very long kumno ilong ikwa ban trai yo wan paki health minister ki bakim tip ye ke ban shong look at the ministers don't mind ma'am few ministers oni ki bangila ban shong ban thir kum ni ngilang ye kren
Kiwi minister kibadi jong kawi department kim tipi ke bajia hapo ka state tu. So as long as we have ministers like this, ngidang don bok. Yo adin kiwan ki minister takadaw ngidai ban pengklanyi ki policy. And when you develop a policy kan ngasi ong kibriu, people who have never lived my life, please don't make decisions for me. Don't make policies for me. Who you have never lived my life, not even one day. Please don't make decisions for me. Kata aku. Rishubun Pak Bari, Dr. Laura. Okay. Te naliang jonga pada mau closing remark kalong ba ngasukwa ba baru gintip ba shipang uniu khniang jingpang. Yes, udi lifelong. Kata mo simbol arung uniu khniang jingpang baru si jingim undon bai. Hendai imde banduk jingkermen namar bele menta kila don ki dawai. Mo kita ki bang ong ki ERT. Pinda di testai tau ERT kata mo uniu khniang jingpang umla ban nang increase nang bu nak haroi hakamet jompi dipila ban im kajing im kum im barok ki we mo pe example ve ba bari mo mono ban ong compare kajing long it's so normal kan life juga la balong normal hendai ka we ka mengaku ban ka long ba mano ru lada kilek kinu ki kam ki bangi ongi ki high risk activity lada shubuk pi don casual sex ne fi inject drugs ne sobha watchin ran ban screen ya ladi kata kade ka ba don kam ba namar bre ngibon ba ki testing centers jengi ki ba pim hapse bisa mo te sobha le chekmat ban screen ya ladi khnang ba piru pindon kata ka peace of mind but kanlong ka bayarap umde tangi piru andre ya bon ki briu mo te sakawe ru ka ban kalong ba ke treatment naka program ru kalong free namar lifelong treatment mo kamde ka ba mde bang iakren shipang si hajar lifelong katumut kabarem ba te ka government of India ka la le ba lifelong treatment is free te bale pimya wan chakmat ban avail ki treatment kin think that issue Malaysia bun doktor te lingba kini ke jingkren ke jingthir jingim tas ngi skong tho ba kadon kam hi bandon ke jingtrailang hapadeng kitna trikam jong sarkar ba pher but om tang ka sarkar henrei kiwe ki ken hon rukum jo ringkat ka em lang ka salang but ngi su thor kom belapen pau i madam amprin yong ba kalong ka badan kam ba baro kazan nakina doki ming nong mi khmat hadoki balang baka imlang salang hi bakin yawan bakin shemya kata ka jingkit khle la ne bakin mi shakhmat ban kran shaphang gani kaman nata nei ba baring la sngo ba ilapan pa ya ka jingdon kam yaki bria bandan ka jingkit khle but hakajo ko poi ilapan sngo ru ya janan kam bandang pen phala ni ban upgrade ya ka infrastructure ka badan hakajala ga jongi but kam tam ban kumno bangin thaw lanin penwan dor ya ka policy ka baklan ka bala ban te la kam ya ka jing post ta jong ni khnyang jing pang haki snam ki ban wan ru kum jo nang tani Dr. Laura ru ngila ya sngo be batai but I men sim ru ki tu ki brio ki badan ya kani ka jingpang bakin nom kinran din ban wat ki lat ai jing sumar knang bakin wat namal baka sarkar lapan biang kita baro ti nganget pai ba lingba ka tu ka jing ther ka jongi mtas ngi lala ban yo ka jing sngo thu ba ka jing sha ka be dei ba kani ka mat but kumbi ong i madam ampri mene lada pidon ko nuko jing pam shai phila ban thoi ki jingkli jong phi khnang ba lingba ki jingkli ki jingbam shai jong phingila ban ngila ban ai pedeng ngila ban kli ki nong mi khmat ki jong khnang bang ngila ban wanra kata ka jubab ka ba biang shapi te sashi sien kwa ban ai ngo ya ki panelist ki jongi I menteri khidmat ko kya I kong ampri lingdo I ba bari I Dr. Laura ki la plai por khnang ban poi ni ka jinga ther ka jongi khuble shibun ko por jong phi but ngai khuble ro ki parlo ki jongi ba pe ya ni ka program khuble shibun ko por jong phi tat hado Indonesia biang hakwe pa kapor ngadi ban kintiu mauri naga bentaw for front media khuble ko por jong phi baro